Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Dangar Balat ki la ud bad khñium halor ka jingpynkynriah ïa ka jingai form na ka ophis u Syiem ka Hima Bhowal shaduh ka ophis DC ha Shillong ban pynrung kyrteng ïa lade kum ki nongshong dukan bad ki nongthied nongpet ha ka ïew kaba don ha khappud hapdeng ka ri India bad Bangladesh, kaba don ha ka shnong Balat, ne ïa kaba la ju tip paidbah kum ka Balat Border Haat, kaba dang hap hapoh ka East Khasi Hills District. Hadien ba ki paidbah ki la pynpaw ïa kane ka jingeh, na ka liang ki nongpathai khubor ki la hiar sha kane ka thaiñ bad ïoh ban ïakren bad ki paidbah, ha kaba ki la ïathuh ba naduh ba la plie ïa kane ka ïew border, ïa ki form la sam bad wanrah beit ha ka ophis treikam jong ka Hima Bhowal. Hynrei mynta u snem ki la hap ban leit shim ïa ki form naduh na ophis treikam jong ka Deputy Commissioner ha Shillong, kaba la buh jingeh shibun ïa ki paidbah. Kine ki paidbah khamtam ki longkmie ki la ïathuh ba ka jingleit shim form na ka DC office na Shillong ka pynjynjar haduh katta katta naduh ka leit ka wan, bad ki la pynpaw ba ka kham suk ba wan shim beit na ka ophis treikam jong ka Hima Bhowal, bad ki la ïathuh ba kim tip na kaei ka daw ba la pynkynriah ïa kane ka jingai form sha Shillong. Nalor kane ki la pynpaw ruh ïa ka jingeh haba ki leit thied leit pet na ka ïew border haat na ka jingleh ba heh jong ki shipai BSF, ha kaba ki la ïathuh ba ïa kiwei pat ki jaitbynriew la shah ban rung shapoh ïew khlem da pyrkhing, katba ïa ki Khasi pat la phah ïeng lain bad pyrkhing bha. Ha kane ka sngi la ïohi ruh ba na ka liang ka DC office jong ka East Khasi Hills District ka la leit ban sam ïa ki form sha ki paidbah jong kane ka thaiñ, ïa kaba la pynlong hapoh ka ophis u Syiem ka Hima Bhowal, kaba don hapoh ka shnong Dangar, Dombah. Ha ki snem kiba la leit, ngi shim form nangne na ka ophis jong u Syiem. La ngi shim ha kata ka dor kumba ki la pynlut ne ngim pynlut, ïa kata ngim tip. Hynrei ngim da don kata ka jingeh haduh katta katta. Hynrei ha kine ki khyndiat sngi bad mynta ka snem, kaei ka daw ba u Syiem kumba la ju pynïaid, khlem lah shuh ban wan poi shane ïa ka form jong ka vendor bad jong ka vendee. Te na ka liang jong ngi ki paidbah jong kane ka thaiñ, hooid lehse katto katne kiba biang ha la ka jong ka pla ngim lah ban batai ïa kata. Hynrei don na pdeng katto katne na ki dong ki thaiñ jong ngi shane, ki shim jingeh shisha ban leit shim form shaduh ophis DC. Hynrei bapli shane, namar ngi shane ki, ka jaka, kane ka area jong ngi mynta naduh ba ngi khang ïa kata ka dewïong ban tih ban shalan, mynta la shu im ja ha kane ka hat border. Bad kane ka la ai ja shisha bad ki la pynim shisha ïa ki nong border jong ngi shane. Kat ka jingshem ka jong nga. Hooid ïa kata, ha kitu ki snem kiba la leit, ngi shim ïa kata ka form 50, 100 tyngka kawei. Hooid kata ka rukom lehse ngim tip, tang ba ngi katno ka jingsngew aram ka jong ngi bad ngim da don jingshitom haduh katta. Hynrei ha kine ki khyndiat sngi nga ïakynduh ïa ki paralok katto katne, ki ong ba mar shu phah wan shim form sha ophis DC. Don kiba la ud, don kiba la ong balei ka lok ka wan jia kumne mynta ka snem. Namar kata ngi ruh ngi sngewthuh ïa lade te, lehse ngi don paralok parajor ha ka diang ka mon, lah ban ïarap ïa ngi. Hynrei kine kiba im bylla sngi bapli mynta ki la ïa ud hi ïa kata. Kam dei ba nga kren kai ïa kata. Bad ha kaba ïadei bad kata ka jingshim kabu jong ki katto katne, bad ki la don ruh ki briew, nga ïohsngew hi ïa kata, ki ong ba ïa ka vendee nga lah ban shna, ai ïa nga 500, 600, hynrei ngam kwah ban pynpaw kyrteng. Lehse ki paralok kiba la dep kren ki la dep tip ïa kata. Hynrei na ka liang jong ngi ki Khasi mynta hangne, namar ngim ïoh form, ngim pat ong ei ei, bad ngim lah ban ong ba ong ngi don, ki la don kita kiba shim kabu ban leh kumta kumta. Lehse lah ban don ha lyndet jong ngi, tang ba ngi ngim tip ïa kata. Hynrei nga sngew mynta ba mar shu wan u Syiem hangne, nalor ba la pyllait ïa ka form ha kine ki khyndiat sngi. Hynrei mar shu wan biang mynta u Syiem ha ka 15 tarik mynta sngi ïew hangne ha Dangar, ha ophis treikam jong i, ki paidbah nga i ba ki dang ïa bun ban ïa ba wan shim form shatai sha ophis DC. Namar ki la ïohsngew, ki ong ba u Syiem jong ngi hana un wan ïakynduh ïa ki paidbah hangtai hapoh office, hapoh Dangar. Ngi ngim tip kaei ka policy treikam jong ki, katto katne ki briew ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Hynrei kumba ngi jia, kumba ngi leh, kumba ngi la practice da u syiem, kumba la practice da u syiem, baroh shi katta ka mut ngi shait shim beit bad ngi ïoh form beit nangne. Namar ngi ban ïa kaba ngi shim form nangtei 200 tyngka, ngi dang lah ban siew 500 tyngka hangne. Lait ka jingshitom, ka jingjynjar ïa ngi paidbah. Kum phi sngew pyrshah ïa kane ka jingleh jong ka DC office? Ngi sngew pyrshah, hynrei lada sngew pyrshah ruh hynrei kiba bor halor ki la leh, ngin leh kumno? Sa kan la la pria ko ba chi habo chim chen di ne chi jynjar ta di hat ya cheu o yung di rung de chi shitom bha de chi ban di. Ani jynjar te chi kynthei teng teng thap kalon ni teu u ka cheng ya chi yung di rung a cheu da. Teu de chi shitom ba. Ani ko di kor bu ai slip wa ya chi ani chi chok slip rei. Taro chen chok slip chi tit chen. Da ñiew kan ïa chi, pharat dit noh ïa chi, da ñiew kan dei slip i bro. Te teng teng chi chok rung, teng teng chok rung rei. Ata ne rukom ïa i cheu chi. Mynchwa ki ai form hano? Hai ne de mynchwa ai form. Mynta pat? Mynta te chi di chim da sor, bu la ong da sor ha. Chi di chim da sor la. Kaei ka jingshem ka jong phi jingeh haba phi leit shim shatai sha? Ba shem ria ko ba jynjar de bai kali jynjar de bai. Cha bai lut bai sngew ïa sa. Mar shisngi shisngi ki chok chok re. Ha. Mar shisngi shisngi. Chok re shisngi. Kynrei biang re to office chok re shisngi. Haba leit shim hadien. Chi di ar sngi, chi di lai sngi. Ta. La enda bu biang bu di shisngi ki chok da. Chim kon da tai sor de jynjar ba. Ka jingshem jong nga te naduh ka por ba sdang ïa kane ka hat palat lada ngam bakla ha u snem 2011 tharai. Te ka jingshim form ha kane ka hat ka ïaid beit ka ïaid lynti naduh u snem 2013. Te haduh ter ter haduh kane ka sngi. Hynrei kaba kham i phylla na ka bynta jong nga pat de haba nga peit mynta ka sien. Ngim ju long kumne. Ha ka jingshisha ngi shaniah beit ha ka jingpynïaid jong u syiem. Bad ka rukom ban shim form jong ngi ruh ka long kaba jai jai. Ngim donkam ban leit shatai sha Shillong, ngim donkam ban leit shatai shano. U syiem hi u pynbiang ïa ngi na dong sha dong. Te lada phi kiba wan na Shillong, phi ïohi ïa ka jinglong jong ngi ki briew jong ngi hangne. Phi dei hi ba kine ki briew jong ngi kin leit sha Shillong. Bun na ki ki tymmen ki kro, lehse kum ma nga ruh nga la tymmen ban leit sha Shillong. Ka shem jingeh palat. Te na kata ka daw haduh kane ka por hi na ka bynta jong nga te nga shaniah beit ha ka jingpynïaid jong u syiem. Kum phi sngew ïahap ïa kane ka jingleh jong ka DC office? Ngi nga te nga sngew jynjar palat da leh kumne. Em ngam lah ban ong ngin leit ne ngim leit, hynrei ngi ïathuh ïa ka jingjynjar lade hi. Ban ong ym leit ruh, ngi kiba shong ha kane ka jaka ngi im na kane, ngi kwah ban leit thied jhur, ngi kwah ban leit thied khyndiat, ngi leit thied shibun ruh ngim lah, hynrei ïa ka ïew hi te ngi donkam. Ïa ka ïew ngi donkam. Ki dei ki kham suk da wan ai ne ha Dangar ha. Namar ki nongkyndong ha ka bieit ha ka them. Da hynrei khon ha sor ki kioh wa rei. Namar tadi da office DC di kan rei. Da wan ai ha ne di ki suk na. Mynta ki wan rah beit ne. Ki suk bha kan? Ka jinglut jingstep ka jingma jinglut. Da ïa ine ki form byndi wa mynta ki renew beit ine. Ka dei vendor ki renew hatai. Lai byndi renew beit ine, ki wan rah da EPIC, wan rah passport, tu ai beit ine, wan rah certificate rangbah shnong. Submit beit ine. Te ïa dur jong ki ki pynpoi beit ine. Suk. Pangla wan ba teng teng ki pynlait, teng teng ki block. Ïa bro. Teng teng i kynong, teng teng i hap bret la ka bret la long nan jawet her. Te bun di rung ha sewa cha kai kong jynjar ki, kong chitom ki. Ki la leh bos, ki la leh heh tri karo ki. Katai ki ai ji. Ka dei slip ko chi chorei. Ki hap thied pateng dei karo. 500 hap thied pateng. Ban ïoh rung shipor. Ban ïoh rung ha. Lada bakla te thied dak te chi la chah tar te ai. ki pynrung dei. Ki leh heh BSF dei. Da ai ki ka sei ïa dur ai ti ki khim dei. Da ai ka ro ki khim. Ïa ki ka sei ki ong ïeng daw lain, ïeng daw lain. La ïa ka ro da tur, da tur ki khim. Ki khim ka jynjar ki. Ki hap long nan sew da. Hap sa nan sew. Hap leh heh beit ka ro ki. Te ka dur ai ti da ki hajar. La u bru pynlait tang 300 ngut. Te da no jukjok. Jukjok dei. Hei. Pynrung Bangla cha tang 300 ngut. Ka dur ai ti da ki phew hajar. Ai da ki hajar. La bun cha rung la Bangla cha rung tang 300. Tynrang spah tang phew. Hooid, nga ruh ha ka por kaba la kham mynshuwa ki la ïathuh ïa nga ba la dep ïoh form. Ki la donkam ban leit shim beit na ka DC office. Te ka jingeh ka long ba lada ngin leit shatei ka ktah ïa ngi, ngi ki nongkyndong shane ka ktah ïa ngi ka bai kali. Shu bud la ym dep shi sngi hap sa ar sngi lai sngi. Ka duh ïa ngi na dong sha dong ba khamtam ngi ba la ïadon khun dynti, ngi ban peit ïa ki khun dynti. Te naduh ba ki la pynkylla pat mynta ka sngi ki la wanrah shane hapoh office jong u Syiem. Te ka long ka pynsuk ka ïa ngi. Ba long ka dang jan te ngin wan shane. Long ka long ka ktah te ka bai kali, ka bai na dong sha dong mo, ngi la mih na ïing naduh ka bai sha ka bai ja na dong sha dong. Te kumta naduh ba u Syiem la ong ban wanrah ki form shane ka pynsuk ka ïa ngi. Long ka ktah te khamtam ka pisa. Ngi lei kane ka ïew ka khamtam kane ka ïew ka ïarap ïa ngi ki nongkyndong khamtam ngi ba duk. Kumta ka long ka ngi sngewburom ka u Syiem ba u la wanrah hi. U la leh kum ki por mynshuwa te um pynshitom shuh ïa ngi. Ngin da leit sha Shillong khamtam ki nongkyndong kim tip ba ngin leit shata sha DC. Te long ka ktah ong ïa ngi ngim tip long ngi hap khot briew, ngi hap ïalam briew, ngi hap ai sa ka bai sha bai ja ngi ïalam mo. Long naduh wanrah naduh mynta ka sngi pat long ka pynsuk ka ïa ngi. Khamtam long kam da ktah shuh ka ïa ka pisa. Ka ïa naduh ba ong leit shim DC bun ba ngi la ïa kulmar ngin leit kumno tang kata ka DC ruh kum ithuh mo bun la kam ithuh kan. Khamtam ki nongkyndong lei ngim tip tang ka sor ruh ban poi ruh ngim da kham poi than mo. Kane ka jingwanrah ban ai form beit hapoh office kumne u Syiem da long ka ïahap ha kan. Ngi shu ïahap ngi shu burom kan ïa kane long ka pynsuk ïa ngi long ka long ba ngi pyrkhat kan shaphang ka jinglong jong ngi ki nongkyndong. Ha kine ki thaiñ. Hangne hapoh ïew ban ïathuh ïa kata ngi ki trai, kiba dei hok ban wan kan ha kane ka ïew. Bunsien ngi shem jingeh shibun. Long ki ong ba 150 kin pyllait mo. Kynthei 150 shuh. Tangba ka jingmih pat la mih palat ïa. Te long kam pynsuk shuh te ïa ngi. Long ka ktah shibun kan namar ba bunsien ngi shait i da la ki jong ki khmat ngi leit sha ïew sha hat. Bun ki briew ba nabar te ki ïoh, kumno kin ïoh namar kane ka ïew ka dei hok ïa ngi ba ngin ïoh, ka ba ngin rung suk. Hynrei long ka pynshitom pat ïa ngi ki trai te ba ngi dei ban ïoh hok. Te ngam tip shuh na kaei ka daw, kaei kaba pynïaid ïa ngi. Te kam da ka ktah shibun ïa ngi khamtam ba ngin leit ngi donkam token bunsien ba ngin da poi shane long ngim ïoh shuh ïa token namar ki pyllait tang 150. Te lada ngim ïoh shuh ïa utu ngim ïoh shuh ban rung. Long ka pynduh te ngi khamtam ki nongkyndong ba ngi leit thied ngi leit malu malam tu ma. Te ka shem jingeh shibun ïa ngi. Khamtam ha kaba ngi rung shatei shapoh Bangla don ki por ba ngi leit kumtu arsien arsien ngim ïoh rung. Namar ba ki long ki pyllait tang 150. Hynrei bun pat ki briew ba nabar ki ïoh. Ngi pat ki trai ba nangne ngim ïoh.